sasisen ngi pdiang sngewbha phi shikani ka Bible study ya kaba la penmi daka K.J.P Synod Sepngi lingba ka Good News Channel jongka te hakini ki artayo ki baladam ngilai puli phang ka Jingsiewspah U Blei tengi khot sngewbha phi sasisen ban beteng ya kaban ya puli lang ban ya snap lang ya kani ka Bible study halor ka Jingsiewspah U Blei kaban long ka jing kyrkhu ya phi bat yanga kiba puli ka tin jong Blei namar bu Blei ula penkhre ya ka Jingsiewspah na Bynta jongi baroh te khatayo ka baladam ngilai I kumno bagani ka Jingsiewspah ka jong U Blei u pendap lengba u khun jong u Jesus Christ ningkong ka Jingsiewspah ka mensim jongi kalong ka barem namar ba ka mensim jongi ka dor jong ka palat ya ka dor jong ka spa pathai baroh na kata ka daw mla ban siu daladi na nikiwei ki mla ban Jingsiewspah na ka Bynta ka mensim jongi ladam Jingsiewspah biang pat ya ka kan hab ban lech sedujok ha kata ka bom jukun tenrei bang inyo ban lech biang sebeneng dan kam ban siu pat ya ka dor jong ka bat kumta U Blei ula kular ka mangila puli mensim tayo ba uhi un Jingsiewspah yang ki briu un penmi ya ka lat kalenti ban ngila puli ru kumno ba U Blei ula ya kata ka jingkular u pendap kumno da ka ba ula pha yu khun jong u Jesus Christ u bala judan lang bat U Blei na do ka ba meningkong na do ka ba shwa ban penlong ka pathai u khun jong u bangitip kum u khun jong U Blei la ni u ktien jong U Blei u dan rangkat bat U Blei na do ka ba sedang bat u deihi U Blei lambat u kpa lambat u mensim ba khuit ong ka gospel Yones ka ban ningkong ka lenong ka dekhot ka ban ningkong ka ba ar ti uni u khun jong U Blei de ba U Blei ula penkhre ban long ka lat ka Jingsiewspah yanga bat ye phi na ki pop ki jongi khna bagi nyo biang pat ya ka hok ban lit sebeneng hadin ba kani ka pathai kalakun kumno U Blei ula le kata da ka ba pha yu bat ka jing penkhre ka jong U Blei le thu lupa na do ka kitab ki ba kham menchwa ka kitab Isaiah le thu lupa hakalan nong ka ba nyo ka khot ka ba khat saw ba U Blei ula penkhre ba ka thaisati kan pun khun bat kan khai yu khun ka ba mut ba U Blei penkhre ba u khun jong u ba long U Blei u ba dan rangkat bat u unwan se kani ka pathai ban sim ya ka jinglong briu dengan puli kani ka khot Isaiah nyo khat saw namar kata utrai ula ai ka dak ya phi hakmi ka thaisati kan pun khun kan kharu yu khun te on khot ru ya ka keteng jong u Emmanuel te kata ka dei ka ba U Blei ula le hadin pat kat kum kata ka jing itu rupa ka ba ula ai leng ba u Isaiah ni puli pat hadin newspa snam la ni praspa snam hadin ba la tho do Matthias ha ka gospel Matthias kal nong ka baning kong ka khot ka ba ar ka ong la le ikani baroh te bakumta an pendap ya kata ka bala ong try do nong thu lupa u da ong hakmi kata ka thaisati kan pun khun kan kharu yeu khun bat kin ya khot ya ka kerteng jong u Emmanuel ka balong habala batai U Blei lambat ngi te habo Joseph ula khiena na ka bathia ula le kumba la hukum u angel u try u bat ula sim u ya ka tanga jong u nrei pat sim la itho ya ka tat anda kala kha yeu khun ning kong jong ka ula khot ru ya ka kerteng jong u Jisu tikum ta ya kata ka ba U Blei ula thmu ban Jingsiewspah yang ki briu ula pendap ru da ka ba ula pha yu khun jong u ban khai u kum briu hapdeng jong ki briu ban im bat ngi bat uta udei ubala tip keteng kum Emmanuel lani U Blei lam bat ngi bat yo bala khot keteng ru u Jisu lani nong pen im ti kumno pat ngilai pet akan ka tayo ka bladam kumno pat ba u Jisu u khun jong U Blei u pendap ya kata ka ba u kpa u pha yu ba un Jingsiewspah yangi kamaning kong kalong da ka ba ula kongo yo kpa ban wan se ka pathai ban pendap ya kata ka kam tingi lapet akan ka tayo ka bladam
naga city skinong Philippi kal nong ba ar ka khot ka san do ba fra ka be tho phang ni ka jing kongo ka jong Jisu u khon u blai yok pa ban wan chikani ka pathai te nang tangi la puliru ya ka jing kloi jung u ban IT no yeladi yela ka jing em naga banta ban siuspa yingi te ni beteng pat menta ka sngi kani ka jing pendap ka jong Jisu ter ban siuspa yingi hoi ula kongo yu blai nang ta u blai la penbet bon khai u chakani ka pathai komu brio la khai u na ka thaisati ka meri ka thaisati tikumno pendap siswa ikata hadin bala khai u im ka jing im ka bukumno ula im ya ka jing im ka bahok ka bakhlampom haka sithi si ki hebro kal nong ka basaw ka dekhot ka bakhatsan la tho ikata shphang Jisu ba ula im khlampom angan puli ka dekhot bakhatsaw ru kumju namar kata habangi don urang ba lingdo bakrau ubalalit lingba ye ki beneng u Jisu u khun u blai tongi nyebat scam ila ka jingphla namar ngimdan urang ba lingdo u bom simla sngulam bat ki jing plot jongi nrei yo bala penshoi haki ek baroh srimingi nrei klempop kata kadai ka bau Jisu ula im haka hok bat klempop to namar kata ulong bahok daga jing kongo jong u yo kpa u Petrus pat we ni kisendran ki jong u Jisu haga sithi ka baning kong jong u kalenong ka baar ka khot ka baar fuar bat ar fulai u tho kumni u bom sim la le pop lemni sim la shem ya ka baar sap haga sintro jong u ba habala kren ben ye u jub kren ben klyang habau sha sitom jub rngem nrei ulaju IT how ta bobishar hok ta kadai ka jing em ka jong Jisu hakani ka slak hando life house nem Bynta ho ka hadu life license baula em ka jing em ka bahok ka bakhlampom kata kalong sibenta na kata ka ban pendap ya kata ka Jingsiewspah ka balai pat ka skawai pat ni syamba u Jisu u IT ladi banlong ka Jingsiewspah na ka banta jong ki breu baroh hoi ula im ka jing im ka bahok yeladi ndrei udan kampat ru ban IT ya kani ka jing im ka bahok banlong ka kuna namar ki pop jong ki babun ban IT ladi ku khonlang brat ubala bala sya ya ka jing sya penyap kum jingknya na ka banta ki pop jong ki breu hakasi thiu Timothy ka baning kong kalnong ba ar ka khot ka basan adu ka ban riu u apostle Paul tho kumni namardan we u blai bat we u siang ru hapdeng u blai bat ki breu u Christ Jisu u ba u hi ru u breu u bala IT no yeladi banlong ka Jingsiewspah ya baroh ya ka ban phla hakipor ki badaihi kata kadai ka bau Jisu ulale tekani ka jing IT ka jong Jisu hoi kam deitang hakapor baula sya ya kani ka jing sya penyap halor ka ding phna nri ka jing IT jong u nadu bala khai u nadu bo dang khna hadu un basamla ula IT la ka jong ka jing im ban kongo yo blai ya ka man jong kpa jong u bhabeneng te u try Jisu ula sya ya kani ka jing sya ka basir khai kom u khon lang brat jong blai na ka banta ki pop jongi ki breu te usya ya ka jing sya sanan phna kom u khon lang brat u blai bat usya ban kenya yu u khnang ba unyo siu ya ka dor ka kuna na ka banta ka Jingsiewspah ya baroh ki breu na ki pop jongki te haka gospel Yohanes kal nong bakhat khandai ka khot ka bakhat riu hadu ka ba khat phra nang ta arfu phra do laipho Matthias arphnyo sanpho ngi puli ya kita ki jing le ki jong try Jisu hoi thoro ki we jaka tingan puli gospel Yohanes nong bakhat khandai ka khot bakhan riu khanyo khat phra khan riu kan puli tang ka ba sedin te kumta hi kilas ya simno yo Jisu te da ka ba hi la ka ding phna
ulalit no syakata ka jaka balakot maloi khli ya ka balakot haka Hebrew Golgotha hangta kila ya saknar phna yu bad ya arngut ki weipat lambat wei syaka wei ka liang wei syaka wei ka liang wei syaka wei ka krung wei syaka wei ka krung bad yo Jisu hapdeng dengi puliru haka Gospel Matthias kalenong ba arpunyo ka khot balaisan ya kani ka ju hi la tho ka wei pat ka rukom rei ka dei ka ju hi kata ka jing syayap ka jong Jisu na ka benta jongi ka baong te haba kile saknar phna yu kile bentai ki jan jong kidai khalai bo an pendap ya kata ka jing ong ya kata bala ong do nong thu lupa kile bentai ki jan jonga pedeng jongki bat kile khalai ya ki jing phong jonga kata kadai ka bala thu lupa te hadian kata abang ipet pat ya ke Gospel Yohanes hi kal nong bakhat khandai ka khot ba fra do ko balai fo la tho komni hadian kani hadian bo Jisu la tip bala pendap mentai ki ik e baroh ba onyo pendap ya ka jing tho wong ngasliang te labu ukhiu badap da ka bajau hangta te haba kile pendap yo sponge da ka bajau bad haba kile bu yo hau hisap kile kentiu ha ka sintor jokmu te men bau Jisu la syem ya kata ka bajau ula ong la pendap bad haba la no lengai ya la ka khli ula IT no ya la ka mensim te kani ka de jing tho bau Jisu ula IT no ya la ka jong ka mensim la ni la ka jong ka jing im da ka jing syayap ka basir khai halor ka ding phna khnang mo un siu ya kata ka dor jong ka mensim jongi ban yo ban siuspa ban pelat ya ka mensim jongi na ka dujok ban pelat ya ka mensim jongi na ka jing tim jong ka pop ban pelat ya ka jing mensim jongi na ka jing long mrau pok ka pop ban bangin yo kanti ya ka jing long kinong syong sinong lani ki trai sinong jong ka beneng te kani ka dor jong ka Jingsiewspah ka jong Jisu kalong ka bakum no tongi nyepet biang ka baningkong ka Jingsiewdor jong Jisu da ka jing syayap jong ka kot dor ban Siewspah na ka benta ki breu baroh bat ka dor ka jong ka kane syaduk bom jukut ka Bible ka isu syai bau Jisu bau la siu ya kata ka dor da ka jing im la jong kani ka dor ka bau la siu da ka jing syayap jong ka kot dor ban siu lani ban Siewspah na ka benta jong ka pop jong ki breu baroh ha ka perthai ki balakha kani ka slak ndo nadu ka basdang hadu ka bakut bat kata ka jing siu ka jong kamdei ka bane tang sipor ndrei ka dei syaduk bom jukun tingi la puli mene na Timothy Timothy iwei Timothy kal nong ka ba ka khot ka basan hadu ka banriu hang tu bala tho namar don U Blei Un ksiang hapdeng U Blei bat kibriu nang tala tho ula IT no ila de ban long ka Jingsiewspah ya baroh ka ban phla ki por ki badai te kata ka dei ka wei ka bangi puli ni nang ta na ka Gospel Matthias kalenong ka ba arpho ka khot ba arpho fra Jisu ong kumbau khon breu sim la wan ba an syakri rei ba un syakri bad ba un ai la ka jing im ban long ka Jingsiewspah ya ki babun tikani ka dor jong ka Jingsiewspah ka jong Jisu ka kalong na ka banta baroh ki breu ki balakha ka ni slak ndo bad kalong ru ka batrikam syadu bom jukut wei bangila pdiang ya ka ni ka Jingsiewspah unong tho si ke Hebrew ka sithi si ke Hebrew no makhandai ka khot khat wei khat ar utho ndreu Chris haba ula wanlong urang ba lingdo jong ki ki babha ki bansawan da ka tabernacle ka bakham khrau bat ka bakham janai ka bom sim na thau de ki khti ka balong omna ka jong ka ta kani ka perthai limne da ka snam ki blang bat ki khun masi ndrei da ka snam jo hi ula leitrung tang si sen se kata ka jaka kantang
haba ula yo ke Jingsiewspah bam jukun. Kata kadai ke ula penyo na ke Bynta jongi, buat wapas Paul ha ke siti sikinong koren ke baningkong, ke lenong ke baningkong, ke dekat ke balai pau, wong bau blei ula penlong yo Chris, ke Jingsiewspah na ke Bynta jongi. Nalor bau ula penlong yo u, benlong ke jing penim, ke jing penkentang, nalor jung kita ulong ru ke Jingsiewspah na ke Bynta jongi. Jangan pulih ke ni ke dekat, ke siti sinong koren ke nong siti ke baningkong ke dekat ke balai pau. Kentin boong tidak uhi pipilong hau Chris Jisu, yau ba dau blei la penlong hangi ke jing start bat ke hok bat ke jing penkhuit bat ke Jingsiewspah. Ti kini kedai ke bau blei ula penkre bau Jisu ula penyo kat bakum kaman ke jong blei na ke Bynta jongi. Ti kini ke dor kedai ke beremdor. Kedai ke dor jong ke senam bekodor jong u. Ke senam jong ta u berlui-lui u berklempop bat u berlakaru klempop. Tongin pdiang ha ka siti Petrus ke lenong ke ba ningkong ke dekat ke bakat pra hadu ke bakat kendai. Siti beningkong Petrus ke lenong ke bakat pra ke dekat ke ba ke lenong ke beningkong ke dekat bakat pra dekat kendai. Nila pulih tangi ke ni ha ke tu ke Bible study ke beningkong. Haba pitip ba om daki eik basap kum kerupa lani ke kesiar. Balasiewspah ya pi na kata ke jinglong jingim bathala jong pi ya ka bala IT pateng la pateng na ki kipa. Nrei da ke senam bekodor kum ke jong ukhun lang berat bakhlempop bat bakhlem tho bria ke jong Chris ken. Kani kedai kata ke dor ba jong ke senam ke jong try Jisu. Kedai ke senam jong uta u berlui-lui u bahok u bakhlempop. Habala khayo Jisu na ke meri ke thesati da ke jingle phla ke jong blei lang bau mense mokhui ulau khayo hakata ke jinglong ke bakhlempop namar simyo pateng ya ke pop ke bala hiar pateng singi nau adam. Di namar kata la khayo klempop. Da la khayo ha ke jingim jong u ha ni ke sla khandau ke Bible ke thu bola im ke jing im ke bakhlempop. La im ke jing im ke bahok ke mengilai keren mene. Kumta ulong u bakhlempop na dong sidong. Ke bangi ong ke pop tenrai kam simdan hu limne ke pop le hiru kam simdan hu. Tidai tang u bakum uta bo blei u pdiang banlong u jingkenya na ke Bynta ki pop jong ki priu. Hakipor ki bakhamen shwa bo blei udang pdiang shwa daka jingkenya ki blang bat ki masi u blei ula betha ye gitu ki bakenya bakin jit dau khonlang berat u bakhlem jing tho bria kamot bomdan kano ke jing duna ke bathau hi ke jing thumu jong blei bo khon jong u bakhlem pop ulong utau khonlang berat u bakhlem jing tho bria ban ba ye ki pop ki jongi te kani ka snam jong u namar kata kalong ka bakodor u Apostle Paul ha siti nong koren ke baningkong nong banrio dekat arpau wong Balasiewspah yangi da ke dor ke barem ke dor ba te bat ke deru ke dor jong uta kamut ke dor jong ka ke na ta ubala sya ya ke jingsa sitom ke besir khai ula sya ya ke jingsa sitom ke bedai na ke Bynta ki nongkom sniu ki babammantam ula sim haladi kata kaba ngi ongru ula yap yapli na ke Bynta jongi u Petrus ha ke siti ke baningkong ke nong balai ke dekat ke bakat pra wong na bau Krisru ula sya sitom sisin na ke Bynta ki pop u bahok na ke Bynta ki bomhok khnang ba unyo yalam yangi hau blei habala penyap yu ha ke do nrei bala penlong im yu hau mensim teu bahok u bakhlempop ula sya na ke Bynta jongi ki bapom ki babamhok bakumta ngi ki bamdei syu banyo banlong bat u blei u penyo pat hangi ya kata kalat
bangin long bat U Blei. Te ha ka siti jing nong rom ru kal nong ka besan ka dekhot ba prad U khandai U Apostle Paul U ong ye ki ba Yesriem ki kantin ngan puli ka ni dekhon nrei U Blei U pen isna yela ka jong ka jingeit sengi hakaba habangi dang long ki ba pop U Chris U layap ye pli yengi te khamtam sibun haba mentala penkesan yengi da ka snam jung U on penem yengi naga Bynta hei nagata ka jing bitar U Blei kumju ru ka dekhot ka bakhat phra bat khat khandai Apostle Paul tho kumta kat kumba da ka wei ka jing rengkang kata ka jing kut bishar kala wanha baki benrio baroh ye ka ban penrem kumtaru da ka wei ka jing le hok kata ka jing ia kala jah ki benrio baroh bala penkesan bat da ka jing im jong U hei sya ka jing penkesan bat ka jing im ya baroh te ka ong iu ka ni ka bang puli mentan ka ong ba da ka jing rengkang la ne da ka jing penkhen an ka jong briu baningkong U Adam kala wanra ka jing penrem ya baroh ki longdien jong U te kumju ru ka justice ka jong Blei ka hok ka jong Blei ka trikam kumju ru bada ka jing ko ngo bat ka jing le hok ka jong wei briu ka ba mut yo khun U Blei U try jisu bula wan long briu an penyo pat ya ka hok hangi baroh tengi sung thu ni ya ka jing start ka jong U Blei habo plan ya ka jing pen emingi te ka ni ka dor ka jing long ka ni ka jing long hok ka jong U ka dei ka dor ka ba khrau bha namar bala khai U khlampom bat ula imru kumu briu ba khlampom te dei namar ka ni ka jing sha U Chris bakalong ka dor ka badiang hun hakmat U Blei ban sewi ki kuna namar ka pop ki briu dei namar ka ni ka jing sha jong tra Jesu ka ba da ka ba ai ya kata ka jing kenya ka ba rem ka ba kot dor hadu ban sewi ya ka kuna namar ki pop ki jong I baroh kabadai ka jing sha jong ta U ba khlampom uta U ba hok U Blei U pdiang hun ya kata ka jing sha jong U bakan long ka kuna naga Bynta ki pop ki jongi te ni sung thu ayunang ni bau Jesu ula siu ya ka kuna namar ki pop jongi bakum tala dangi pdiang ya ka ni ka jing siu ka jong U ni ngin yo ya kata ka Jingsiewspah ka bau Blei ula kular ban ai tukum ta baroh ki briu ha ka perthai ka mangila pulin ni tu ki khot ki ba manchwa kila yo lam ya ka ni ka Jingsiewspah dan kano ka jing penya pher la kalong ka rong jo ka sni do ne ka jaj ban riu ne ka ktien dan jing penya pher baroh ki briu kila yo lam ya ka ni ka Jingsiewspah tin rei ka ni ka Jingsiewspah kan trikam hakitu ki ba pdiang kan ya ka ni ka jing ai ka jong Blei lingbau Jesu lada kim tre ban pdiang lada ngangam tre ban pdiang kamut nganom yo ya ka ni ka Jingsiewspah bad ha ka bakut ngan hap ban ai jing khen dala ka bor la jong hakmat U Blei bad kata ka numla ban yeng namar ba ki pop jonga ki khampalat sibon sya ban ya ka ka ba bangla ban ai U Blei ngamla ban Siewspah yala ka jong ka mensiem ko mangila puli menshwa ten rei la dangi pdiang ya ka ni ka jing ia ka jong Blei ka jing Siewspah ka jong Blei lingbau Jesu kata nginyo ya kata ka jing map iki pop jongi nginyo iki babun ru ki jing kyrkhu na lor jong kata nginyo ya ka jing pelat na kata ka jing penrem ka jing bishar ha ka singi khaddo tingin jer ka tu ka ni kini ka baningkong ngiyo ya ka jing penkesan mangi ki bopop hakmat jong Blei habangila pdiang ya ka ni ka jing Siewspah jong Blei ka bahau lingbau Jesu nginyo ya ka jing penkesan kamut ha ka singi khaddo ha ka singi ka badai ban bishar U Blei Un mi iso ingi kum ki briu ki baram nrei ki bala penkesan namar bangila pdiang ya ka ni ka Jingsiewspah ka jong Blei lingbau Jesu te ha ka siti nong rom ka nong ka balai ka dekhot ka bar pusau wong Apostle Paul nadu
ka arfulai hoi ngila puri teng arfulai ong namar baroh kila lepop bat kila do len ai ya ka buram ka jong blei dhot bar sau ko ong ya ki bala penkesan da ka jing ai jong u ken da kata ka Jingsiewspah ka baha u Kris Jisu tela penkesan ngi habangi pdiang ya ka ni ka Jingsiewspah ka jong Jisu lepenyo ru hangi ka jing map ki pop ka jongi habangi ni pdiang ya ka ni ka Jingsiewspah ka U Blei Un leng bau Jisu hakasithi syaki Ephesus kalen nong ka baning kong ka dekhot ka banyo u apostle Paul upensyai kata wong ha ubang yo ka Jingsiewspah da ka snam jong u ka jing map i ka jing palat jongi kat bakum ka jing kenrei ka jing ai ka jong u ni yo mat i ka jing map i ki pop ka jongi ndon syu ka jing penrem yangi habangi la pdiang i ka ni ka Jingsiewspah jong u hakasithi ki kolosai ru kalen nong ka baning kong ka dekhot ka bakhat sau ngi puli ya ki ju ki bakum ju ki kentin ki baong ya ubang yo ya ka Jingsiewspah jongi ka jing map ken ya ki pop jongi tingi puli ru ba pelat kani ka Jingsiewspah ka pelat ya ka mensiem jongi na ka jingjot hakasam ka basispa lai ka dekhot ka basau nila puli teng ka ni ru menchua dengan puli biang menta ka sam ka basispa lai ka dekhot ka basau usim David utho ya ka ni kum ka jing thu lupa ubapen ya ki ya ka jing jong pha na ka jingjot ubapen phang pan sngat ya pha da ki jingle snei bat ki jing isnei bajam tigani ka kantin bala pen ong la ong da katin kasi pen ha ka katin phareng la tho redeemed lani Siewspah kamumut hi ka Jingsiewspah ulas Siewspah ya ka mensiem jongi na ka jingjot ka bukum no kata ka jingjot ka bam jikot ha ka dujok ding ka bangi puli ha yones ru ya kata ka jing thau ka jong blei ha ka nong balai ka khot bakhan riu na bo blei la i kata ka perthai kat bo la IT.Bn i lo khun bala khamar wei bo ei bangai hu unom jot shu plat yangi na kata ka jingjot ka ba da ka Jingsiewspah ka jong Jisu nreunyo ya ka jing bam jikun kani ka Jingsiewspah ka jong trai Jisuru ka plat yangi na ka jingtap te ka jingtap na marhaba ka wan ka jingyap ka ba kanja mensiem ka jingtap ru ka long ka dak jong kata ka jingyap do hadu jong te ha ka sam ka ba sau khandai ka dekhot ka ba khat san hagani ka ju ka sam ngila puli teng ba mla ban siu ya ka dor da kibriu ya ka ni ka dor jong ka mensiem mla ban Siewspah te ha ka dekhot ba khat san pat la tho anto nrei U Blei Un pen ya ka mensiem jonga na ka bor ka jingtap na ba un pdiang yanga kamut yu kani bahabangi la pdiang ya kani Jingsiewspah ka jong blei da ka bangi ngeit ho Jisu hakas ngi ka bakhat do ka jingtap kan hap ban pelat yangi bangin mi pat na ka jingtap kumbau Jisu ru la mi pat bat ngin kiu sebeneng lambat ki wei pat ki para bangin long lambat u jiunom kumbala tho hakasithi segi Thessaloni ka baning kong kalen nong ka ba sau ka dekhot ka ba khan nyu tekani ka jing pelat yangi ka long ru kani ka Jingsiewspah na mata jungi ka long ru ka jing pelat no yangi na ka jing bam hok U Blei pelat yangi na kata ka jing ka bam hok u penyo hangi ka bor na kata bangin lat na kata ka jing bam hok na ka jing bam hok da kani ka ju ka Jingsiewspah ya kata na tho du apostle Paul hakasithi so Titus kalnong ka baning kong ka dekhot ka bakhat sau dengan puli kani ka dekhot kenten gi baong kibam pencak skor sorry Titus kalnong ka baar mdi ka baning kong kalnong ka baar ka dekhot ka bakhat sau ka baong kumni ubal IT.Bn ila di na ka Bynta jongi baunyo Siewspah ru yangi na ka jingbam hok baroh
bat baun pen khoi haladi hi yo pat lang ban long ka Bynta Kynthei jong hi uba sit ham yegi jingla babha tingi sung tho ni ba la yo ru ya ka jing pen khoi ka jing pen kentang yengi bangin long pat lang na lor bangi la plat yengi na ka jing bom hok wai ru hangi ka jing pen khoi la ne ka jing pen kentang khnang bangin yo long kumu pat lang ujong ban long ka jing yo Kynthei jong kani ka Jingsiewspah ka plat ru yengi na ka jing palat jongi Isaya kalanong ka saw ka dekhot ka arfuar hang tu nong itu lupa Isaya kum ka jing yi lupa ka jing itu lupa lomba U Blei Un ba kani ka plat yengi na ka jing palat jongi baroh lenong ka saw ka dekhot ka arfuar ka kitab Isaya ngala pendamno yaki jing palat jomi kiba kum ulo berben bat yaki pop jomi kiba kum ulo to pai sanga namar ngala Jingsiewspah yemi te haba ubriu upai se ublei pdiang yaki Jingsiewspah jong ublei pendamno yaki jing palat jong ublei pendamno yaki pop jong kabamot ba upenyo ha ubriu ya ka jing penkesan na kata ka jinglong ka baram ka baudan hapo ka pop te ya ka ni ka Jingsiewspah ka penyo hangi haduk kat ni penyo hangi ka jing map iki pop jing pelat na ka jing palat jongi bat kiwe ka ni ka Jingsiewspah ka ketien jong blei ka krensyai ru ba la ai yengi mdan kamban siudor ya ka ublei ukhat yang ai phi haduk menta bangin wan man pdiang ya kani ka Jingsiewspah ka bakodor ka jong ublei leng bau Isaya nadu ki por ki bamen chwa ukhat iki brio bakin wan se kani ka bau lapan khre leng bau khon jong Jesus Christ hakalenong pesan Isaya nong ba ngamot ka dekhot ka baningkong bat baar ong kau jar ubas liang to wan se ki bat uta ubam dan sebai wan to thiet bat bam wan ken to thiet ka wan bat ka dut khlam sbai bat khlam dor balai phi penlut sbai ya ka bom long kpu bat ka jingtrei jong phi ya ka bom pen kadang to sha skor biang yanga bat bam ya kata ka babha to ka men sem jong phi kan pen ngewbha la deru ha kata ha ka bakhlen kani kadai ka karukom kren ka ba daki ketien la kom ka dai ka jingbam ka bo bleu kren phang kata ka jing penim ka Jingsiewspah ka bo ai ki briu ong blei pinap Jingsiewspah sini bat setai blei pinap ra ya ka pisa jong phi ka spa jong phi ban ai ki we pat ki blei ki bom la ban Jingsiewspah ka men sem jong phi nrei wan bleu ong nga ai phi ka ni ka Jingsiewspah bat ha ka testament ka batmai la pendap ya kata ha ka bau Jisu ulawan sisha bat ula pendap ya kata ka Jingsiewspah ha ka jo ka kitab Isaya ka nang basan puar ka dekhot ka balai ka tho namar kumne wong try la di phi bat on Jingsiewspah phi clams by ka bomot yu bahaba ka pop ka yo ya ka jingim jongi kalong kembaka syuyo kumto habangi sya pensyoi bangi hap ka pop dan rementa ublei ru uong laf la usitan ula yo yengi menchwa rementa ublei uong wan ngan ai pat ya ka Jingsiewspah ya ka mensim ka jongphi tingin nang beteng syu ka wipat ka tayo bangi nyepet ya ki ba sa nang tapan lada ni la pdiang ya kani ka Jingsiewspah ka jong blei bat ye kini ka jing kyrkhu ki bawan rengkat bat ka ipat ka badan na ka benta ka lawai ka jongi ha ka bom jukut hoi kam thautang sadu sitai si bom jukut nrei nadu menta nalor kini ki jingyo ki bangyo ki bakong santam na menta ka mensim jongi ka jing map ki pop ka jing plat yengi na ki jing palat jongi ka jing ka hok banginyo banlong ki nongsong sinong jong ka himau blei ka hok bala ai ngi banlong ki khun jong blei habangi pdiang ngi ka Jingsiewspah kumno pat kan long
haka jingim jungi tersitar. Te jingisnai U Blei ngin pendap ngin sabandang teng yakani bangin yo ban pulilut pura yakani ka phang sipang ka Jingsiewspah hakani ka por kat kaba la ngiyo yakaban pendap. Tu U Blei Un kyrkhu wei ba ya skor yakani ka Bible study ban ngada kerpan ifi ba fin puli biang yini gi dekhot na ka tin jong Blei khnang ba pinang yo sisu ka jingsyai bat ya ka jing kyrkhu ka jong Blei ya ka jingim ka jong pi naga benta ka buram ka jong Blei. Amen. Tengin penwai no ikani ka jing ka Bible study ni aingo ime train menta ka ktin ka bakhuit ka jong me naga benta ka Jingsiewspah ka ba mela ai yangi ki breu lingbau khun jame Jesus Christ ayarap yangi wei ki bala skor ikani ka Bible study bangin pusan halor ka dor jong kani ka Jingsiewspah ka ba metrwa yangi bala dengim pat yo ka kanrat to ai ka jinget ka do not ka mensim jongi khnang bangin yo ka jing map naki pop ki jongi bat ka jing pelat yangi nak ta ka jingjot ka ban sawan nak dujok ding atrai ka ba me penkre nak benta kita ki bom simyo ka Jingsiewspah ndai bangin yo kenti ka hima ka jome ka balong ka beneng ha ka ba me syong atrai bangin yo long lambat me kanrat sadu bom jikun tos ngau ko pai kini ka jingkat pat jungi na banga pani kini baroh teng tribe nong penem jingi u Jesus Christ bara ka ba waino tu ai ba ka jing ai ka jong try Jesu ka jingit ba jong U Blei pa lamba ka jing slok sim khoi kena syongkar hai lambat ni kum kenika kum ki runget ki badan hangni ba hakalang slak pathai ban mentah do la kataru. Amen.